para nung syarai biun kinong kitkam kidkhot kidelegates ngai ka jingkhublai ye pi baro haka kerteng ka bim ka bathiang bat ka badun bor utrai bat nung penim jongi uji Yesus Christ penpau ya ka jing sngowo ya ublai ubala penla ya ngi kum ka sinat CE union ban ya ka jing ya lenti baro shisnam lengba ka jing alam ka jing tin lenti ka jong o tat hadu bengila bani kendu kumne hakane ka chanbet hangne hakbet CE society batna kaliang jong ka sinat CE union nila yo bani penbaik baka thim lane ka phang pedeng jong kene ka jinge kendo lang jongi hangne hakbet CE society kalong kami bha kumno phiyai kami bha kumno phiyai balasat naka shichu Paul shakinong Ephesus ka lenong ka basan kadkhat ka bakhatsan ka bong kumni tok mi bha de kumno phiyai om kum ki bom start Henry kum ki bastat ke ikane ka jinkmi bha lani kamut ayu kani ka them ka bong khmi bha kumno phiyai ya ka jingyat ka bada khmi bha layo na ka tin Greek ka baki ong akribos kabamut kano ka jingyat kano ka jingle kano ka jing perkhat kano ka jing trei kano ka jing im kabale tikna bha accurately kumbakadai benlong bat kabam baar ka mudru ka jingle ka jing perkhat ka jing kren ka jing im kabalong diligent kabale tikna le janai namar kata habong ka jingyoy ka bada khmi bha ka dei kata ka bapet pen shabaro saudong saukon da pen shong dor da khmi tho yo kumno re kumno ka don ka jingma ka jingmin sao ka balak ban wanjia ne wan lap hakata ka shiklip mat kamut namar kata ka jing sumar ka jing fikir ka jing antat ka jing penlej jing mot haka kam ka bangidon ne haka jing im ka bangidon haka ka klip mat ka jing penlej jing mot haka perkhat ka perdai ka jing penlej jing mot haka jing im leneng ka rukom im ka bangi ingi im namar kata kane kabak mi bha ka jingyat ka badak mi bha ngamut benong ka kintop nadu ka rukom perkhat ka rukom pek ka rukom sngow tho bat kumju ru ya ka rukom im ne ka rukom long ka behavior ka jongi ka baman la ka klipmat ngihap ban sumar bha kata de ke jingkhot ka jong Paul bat kumju ro ka jingkhot jong ka them ban khmi bha kumnong yai namar kata ka jingyai hangne kam theo ya ka jingyai lenti ne ka jingyai kejam ka jingkam jong ki kejat ka thau ya ka jinglong jingem ka thau ya ka perkhat ka perdan ku menglong bat kitu ter ki bangala jer mentan ka thau ya ka jinglong jingem ya ka akor ka buram ya ka jingle ka jongi ka baman la kasngi
ke jing keli kalong balei bakani ke them jongi ka kwa bangin yai da ka bakmi ba hatum long yai ku ma yai hatu kam long bangin shule la kale balei badan kam ban yai ban de kmi ba hakini ke jingim haka jingle haka jing tre yakinu nukikam haka jingkren yakinu jingkren balai bangi don kam banda khmi bha banda perkhat bha banda pinsyong dor bha banda entat bha balai ka beningkong kalong namar don ki jingma hapan khmi bha hapan antat hapan husiar namar don ki jingma haba ong ya ke jingma le se ke jingmut jing perkhat jongi ngi perkhat ki jing shirkai ngi yu i ya ki ne ki jing sneu ki bawan hak dur ke shirkai ba kala ban long ngi yu i ya ka dur kin sha ayure kata ke jingma ngila ban yu i ke sirngeu jong ke jingyap kata ke jingma kata ke bawan ningkong habngiong ke jingma Henry ke ka bangakwa bangin pai ke jingmut perkatang ni ka jingma ka kin thobru nalor jong kita ka kin thobru ya ka jingsha pen thame kani ke ka bakham shir khai hakini ki singi ki bingi menta ka jingsha pen thame kani ka wei ni ki jingma ki ba shir khai haka ba ki briu ki yu i ya ke ka bom long ka bom shisha ka bom dei haka dur jong ka ba shisha haka dur jong ka ba long haka dur jong ka ba dei namar ba i dei namar ba i long wat ya ka bom dei wat ya ka bom long ru ni shim ba ka long ni le sha pen thame bat bun bun sien ni klet baka jingsha pen thame ka dei ka jingma ka ba shirkai ka ba ap ye ki bangai ladu soitan unwan haka dur jong soitan nganget babaro ki para endeavors ki ba don haka ke janmit ngile pet nang ni ngile yalanyar ngilele ban mi nang ne ying mane shubu undon ukso chang ne un mi hang ne daka dur kso ki jongo nginya pat Henry une u bomman kini ki jing sneu kini ki jing shirkai kim wan haka dur jong ka jing shirkai ki wan haka dur jong ka jing pen thame bat kini ki jing pen thame ki wan haka internal haka shapo ka shimet jongi Don ki jing pen thame ki bawan hapo jongi don ki jing pen thame ki badon saudong saukun jongi ki don ki jing pen thame ki badairu wat ya kalong min siem ke jongi ha ka jing ya ke jongi ha bangi trei ki kam ki jong ublai wat hang ni don ki jing pen thame ki ne ki jing pen thame ki wan ka perthai ki wan ka do ki wan no bomman ki wan pen thame ya ka khmat ke jongi ban shim ban kin thop ye ki ha ka jing im jongi bakin long ka lifestyle jongi kabar balai badon kam bangin ya dakhmi bha namar ban lai na ki jingyothia ki bakin jamin siem don kam ban ya dakhmi bha ban yo lai na ki jingyothia ka bakin jamin siem Kaya gani kijing yung tiya kami kinyum siyem. Kamot kabangila yap kajing long min siyem. Hoy kata kani shibenta kajing yung tiya kajing siyem. Kamot bangila le trot. Haki kam jo kajing syakri haki jingay. Hoy kata kani shibenta kajing yung tiya kami kinyum siyem. Nray kaba kam syirkay haki ni gisngi kadur jong kajing yung tiya kami kinyum siyem kaday. Haba karung haki jingmut jing perkat jongi. Ka min siem jong ka jing bom lelei mlelei haba ka rong ka min siem jong ka jing bom salia le ayu da le ikan le ayu ko dei hang ne haba la rong ka min siem jong ka bom lelei ka bom salia ka le ayu ha ka jing im jong kristan baki yo ban le trai kli halor jongi
ka moral bat ka doctrinal errors ngiong. Day haka jingbom lelay, haka jingle ayu, lene haka jingbom salia jongi. Baki ki babakla, haka akor kaburam, ne haki jingi kai shong tenrai chong kabalang. Ki babakla, ki wan shong hangi ban shim, kum ki jingi kai ki badai Ka jingyo thia ka bakin jamin siem. Kam day tang ka bangila yap no jinglong mit siem. Reka day na ka jingle sting. Ka day ka min siem jong ka jingken sting. Ka min siem bangi ong lay kan le ayu. Ban like na kini. Na ka jing bakla haka jing hyar ka akor kalung briu man briu. Ban hyar na ka ne ka jingi kai shong ten rai. Ka ban like na ka jing hi kai shong ten rai. Ka ba pin bakla, ka ba pin senjori ka jing yaj. Ngi don kam ban yaj da kmi ba. Ka balai kalong ban yada ye ki jing kin show ki ba ken jamin siem. Ngi don kam ban yaj da kmi ba. Ban yada ye ki jing kin show ba ken jamin siem. Ka ying ka bom don jing sumar. Ka de ka ying ka ba shisin kasngi. Kan sniudur, kan sator, bat kan jotno. I ka ying, shukhang yaka, omdon basyong basa aka. Kam lele, la ka ka ying ka baitanat. Kam lele, la dengi teibha yaka. Shisin kasngi, ka ying ka bala ija. Kan sa sniudur, kan sa sator, bat kan sa jot. Bat haka ju ka rukom, ka jingek, ka jingkmen, bat ka jingsuk, ka badon, haka donu jong ubriu, bat jong ki bangej. Kan du, kan dam, kan satorno. Lada omdan ka jing sumar, ye kini ki jing ai ki ba kordor jong ublay. Kini ka jingej, ka jingkmen, ka jingsuk, kini ki jing ai ki ba kordor ki jong ublay, haka jing im jong ki bangej. Leng ba ka jingya trailang jong ki bangej, ringkat, haka jingyalam ka jong ublay. Ka jing sumar, ka yarap, bangin yu i bat yo bat no, ha ipor, bal nang syusdang, ki jing sentuj, bat ki jing bakla. Lada ngimlong alert, ngimlong sumar, ngimlong pikir. Nginom yu i ya ka jing sedang sentuj. Batat hadu bangin da yu i, ngila jengai tan, na kata ka basisya, ka nung rim ka jongi. Ka jing sumar, ka jing kmibha, kan ya rap yang iban yada, ya ki jingkin show ki ba koridor, ki ba ngiladon, ha ka jingim jungi, ka ba saw, ban ka ba kado kalong, ban i, ya ka legacy syedien. Ngidon kam, ban kmibha, ya ka jingya jungi, kenang ba, ngin yu i, ya ka mati, ka ba kinsai, ka ba shong blay, ka ba koridor, ka ba dun jingirku, ya ka laway ka jungi, ya ki longden ki jungi, ki ban sawan hadin jungi. Barok ngi yakwa ban pensa nam yala dia. Barok ngi kwa ban yalong ki riu kraw hake jing em. Barok ngi ya angnot ba shisen kasngi andang ila late no nang ne pertai ki briu kin mau yangi ki briu kin yo pertubut yangi ye ki jing kai ki jing elam ye ki jing perkat ki ba mangi ngi dan. La ban bu ye ke legacy kanam la ne ka mati. Kababha ni kabasniyo. Kamati ayu kabangin i yaki longdin ki jongi. Ladangi kmibha yaka rukom ya jongi yaka jinglong jingem jongi yaka perkat ke perdan jongi. Kadon kamati kabakordor kabaki longdin jongi kinyo bot yangi. Kumno ngin la ban sumar kini. Hakabakum kano ngin sumar yaka dake jinglong jingem ka jongi yaka longrin yang jongi. Sumar ia ka dok nut ka jongi. Ngi hapan sumar lada ka day yang abad yang ngi ban sumar bha ia ka jinglong jingim ka jingyat ka jongi nadong syadong hakani ka pertaisngi ka bangiem. Ngi don kam ban sumar ia ka dok nut ka jongi. Uprobab saw arpulayu ong tori kop ialah ka dok nut da ka basumar Sengap. Rikop ialah ka dok nut da ka basumar Nabanaka kiwan kijing mi kajing im. Sumari ka dok not.
Nakane ka donut kin sakersoy ki babhane ki basneu. Nakane ka donut kin soy ki ki ban penlong yang bangin le bangin bangin perkat ka jing Sumar yang ka donut jongi. Bakan penlong yang bangin le ya ki ki balong persya ka man ka jong blai. Kabaar nang tala dangi deben sumar na ki jing sya pen bakla ne ki jing kring ki distractions ki jing pen wet ha ka jing ki jongi ki don shibun ki jing pen wet ki bawan ha ka jing samla ki jongi ki don shibun ki jing pen wet ki bawan ha ka jing jongi ki endeavors ha ki kam ki jam ha ki perkat ki perdain ki jongi paro ni haban sumar na ki distractions nong roi sam chispa khat khandai ka balai pinyo uduai ongเป็นภายนอกยากิขมัดจงนากบขมียากบทาลาเป็นภายนอกยากิขมัดจงนากบขมียากบทาลาบัดเป็นยังหากิลินตีจงเมกบุนรวยสามอุยุอีหังเนกิดอนชิบอนกิจิงทาลากิบริงยากขมัดกินี้กิเป็นบักลายากิลินตีบัดกิรกมประคัดกิรกมสงทุจงusngautu badon kamban sumar naki ni kijing penwet kijing kabalai bad kabakaddu bangat shwa bangan shongno kalong sumar laring deben sumar yaka identity jungi yaka identity kabangingi don ngidai ki jong Christ hangne ka perthai ngidai ka shithi Christ ngidai ki nongra kubor nani ki nonglam ktinu Christ But ngilios ngo na ke jing ruai, ngilong ke jing shai, Sumar yang ni ke identity ka ba manga mangingidon. Sheki Ephesus ar ka ba shipho upol utho. Namar ngilong ki jing thau jong u, bala pinlong ha u Chris Jisu. Ya ki jing le babha, ya ki bau blay ulal la kre lupa. Bangin yo yai haki kani kede identity jungi ngilong ki jing thau jungu bala penlong hau Chris Jisu ngim dei jong ka perthai ngim dei jong ki ke baro henry ngi dei ki jong ublai lengbau Chris Jisu ngin sumari kani ka identity ke jongi ba kanom sha pen thobria pen sniu durno haki ni ki jing sniu Ibadan ha kajing saudong ngamut menong saudong kajing jongi para endeavors biye ngilong habang ilong ke jing shai habang ngilong ka kuboru Christ habang ilong kin long lam ktenus Christ ngidon hangni hapertai bat ki wei ki pech shanga bat shangi ki yo ya kajing jonga bat jongi ki assessru Yanga badyangi ya ka dor ka jinglong Kristan jungi na ka ka bangi don ban pen pau sya kita ki badon syabar jungi nginom la dalade ki don shibun ki jing penwet ki don shibun ki jingele ki bangi dai ban yak leng ba ban ye kendu ka jingem ban chop yeki ngin haban yai da ka bor umensiam ngin sanang yo yaki address kiban ngam shiki tuai bamayan jong kene gatim kiban ya lam yaki jingmot jing perkat ki jongi kiban nang pen shai shushu yangi ka jingkhat jonga ha kene por kalong to ngin long kibakmi ba gumno ngiyai hangno ngidon hakano kano ka profession ka bingidon ngin kmi ba gumno ngiyai baka jing jongi kanom long ka bale no ka jing jongi kan long na ka bentau Christ bat ka balang ublen kerkun yarap na ka bentaka buram jungu amen